Nga i phai ha Kupor Kharlukhi, baroh shi kot nga ba kup sendem ka ba her. Nga dei na Mawlai, nga shong ka pat sha Lamka ngi. Te ba drom tan ïa li song dei ki ba something ba kin ïit na ka dur no phin jynjar phi ïoh na ka dur no maybe. Mar kum kane ka lighting ne ba create, nga create in such a way long kan itynnad ne itynnad ka dur, itynnad ka subject. Kumta kan. So kane ka dei ka light kaba nga shu hi, and then therefore nga create kine lightings in such a way ban blend bad ka dei ka artwork hi kan. So hadien pat kumto da la draw biang kine ki artwork la sang continue biang to ban mih, ban mih, ban mih within that 2 years. Te nga shu share kai ki por la on ta kan, and then it seems by most of these friends part of mine ki encourage ki, oh, ki draw te mynne te mynne te draw shu last then try, try, draw, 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 draw. Te ki ai ba siem shu kan. And then so much ki la long ki la ïarap kan. La nu siem ïa nga. Te kumta kin ïoh biang ban draw mo. Te don pat kito ki paralok kiba ong ïa ki la jah namar ba initially mynshuwa ki la shu leh bha ki exhibition ki workshop ne tatai, hynrei after a very long time nga la skip kan. Last time was in 1996. Ka exhibition ba nga leh kan. So hadien hato kan te la sangeh noh. Kata por dei ki long class. Te la sangeh da, la sangeh to. Te don ki paralok pat kiba ïeit ha nga, te ki ong ba, oh, class tang draw biang ne, te balei phim leh exhibition ne shisien. Ta da wei special exhibition, ki workshop, te sa carry on ïa ka shit kan. Colors, generally, kine ki oil hi, but for most of these, kine ki khleh lang ki synthetic oil, ki don ki natural oil ruh. Te natural oil, te natural colors, that means earth colors. Earth colors, the most of the earth color, pat te, kine ba nga shu shna hi phi. For example, kane ka dei ka rong dei, kane ka rong ba nga shna hi kan. Ka dei earth color hi. So ni te du kham long dark. Te ki don pat kiba kham long light. Ki don tai. So kine dei kiwei ki ba nga process hi, dei ki kynja rong ba nga process hi. Dei dark hi. Te don pat sample kumne. Nuni hi ruh. Te nga shna na kine ki maw. Te ki maw usually ba ïoh ïoh na poh trai trai um to. Ki bym expose halor ko. Hynrei ba don shapoh shapoh um to. So don ba kine ki earth color to nga ïa shna hi kine ruh. Te namar kine te ki la ïarap shibun phi. Especially kine ki rong Okti rong maw rong to kan. Kine kan kine. Ki bun bun jait rong kan, it depends pat long kano kano ba phi kwah pyndonkam kan. Phi hap shna ïa kita kan. Kine hi dei ba khot mostly colors dei, kine ki asih ruh, kaba phi la tip em, kine ki oil paints kan. Te generally pat ni don pat ki oil paints kiba long synthetic, ki don pat kiba dei ki natural colors. So natural colors mostly kham shong rem de. Te kham rem, kham bha, kham Indian, Indian. To te mula no mostly long te ki original kan. Bun la ïoh phi. Te lem no hap ban si hap mile ban shna hi kan kaba lah. Te ki don kiwei ki don ki bynta, example kumne kiwei u jait rong. Ngi pat ngi kham long dum. Di burnt umber. Ym dei burnt umber, tangba di umber, umber. Burnt te mut lada ngi la thang di ngi, at least kham than de. With the, ka la thang to, that means long ki kami da kawei ka rong kham dum. Te ni rong ba shna, te mostly ni rong shna na ki maw. Don ki maw ïong. Ym dei maw, ym dei tu maw. Dei ïong, u dei maw ïong ki, te maw kham ïong kham dum rong ne. Te Utai pat nga ïoh kine ki product dei na ine. Pynlong kumne kheit hadien ba nga la khleh, hadien ba nga la tylliat, ha por nga tylliat, nga tylliat duk ne pyn. Nga tylliat duk ne. So da la tylliat kumtu te ka la long powder, ka la long nga hap tylliat da dawai ki ba khot. So basically utu pat ki dei nga ïoh utu powder, ïoh u maw ne kheit. Ne utu ju maw hi ba nga la grind. Te ki dei kum kine pat ki dei ki jait maw keiñ. Kiba nga jied nga leit khar, nga ne tatai, dang leit sha lum sha wah, nga ïoh ki rong stem, ïoh ki rong saw, ïoh ki rong ïum tu em. So ki la ïarap shibun keiñ ban long ban minimize ïa ka jinglut no jong kine ba pynïoh ïa ki colors kiba kham bha. Mar ki kham rem te mo, ki rem ki rong pat te ba ngi leh ne keiñ. Te ne kham sngewtynnat hi ruh ban leh ki jong jong. That's why so most of these, ki color kham long brown, kham long earth, ki long amber, ki color ba ngi use jong jong te. Tangba ka process kham jrong khyndiat. Mynta te long shu long shu batai te kham, tangba shu shai khyndiat, hynrei ka process ba ka long very lengthy keiñ. It might take 1 or 2 days. But process hi ki, ngi hap dem ha um, ngi hap jar, ngi dem to ki hap pynheh pum pum, ngi hap jar again, and then ngi hap khleh dawai, ngi hap grind. Bun sien, bun sien bha, so ka long very tiring bha kata process. Pynïoh at least long 37 ml jong ne kane lei te la hap donkam ba shim por bha keiñ kane. Te nga ine ruh at least ine ruh ba shim por, numa ba kham heh ine phai ding. Mar hani em dei tang kane rong ban ne. Ki don ki iron oxide, ki unwanted things ki ban ne. Ngi hap shim thik the colors te mo. So ngi hap avoid pyrkhat ine ne, tang ban ïoh ine, ban ïoh ine ne. Ngam ta keiñ. Tang ba sngewtynnat hi ban leh ki long jong jong keiñ. Ki rong, ki rong. Ki rong ni ba ki thied te ba ki, ka dor ni. Ka don phi la ka jong jong keiñ. Ka dor ka jong jong brand. La ka jong jong brand phi use, ba sngewtynnat phi use. Namar mostly ki brand, kam long noh ka dei ka brand bit ka long ba phi sngewtynnat phi use keiñ. Teng teng ka consistency, consistency ka jinglong rben, ka jinglong liquid, ka jinglong khlaiñ ka rong, ka pigment ka khlaiñ, te ka jingbha ka rong, te the more pigment, kaba dang bun ki pigment instead of fillers, bad ka dang bha ki rong, te ka ban ïoh te ki jait rong ba la shong dor keiñ. So kham rem keiñ. Te that's why kita ki rong ka shong da ka brand. Mar kita ki brand ba kham bha, ka pigment ka kham bun. Te ki brand ba kham hapoh khyndiat, te ka pigment kham duna keiñ. Te ki don ka jong jong ka series pat hapoh ki brand. Ki brand ruh kum u Winsor Newton. Ngan shu ai example phi, kum u series 4. The oil, artist oil color. Une shong dor 2000 ne. So ne la list long ka pigment ka la kham biang kham eh keiñ. Te ki especially ki don pat kum ine kine ki cadmium colors kham rem ban ïa ki dei ki opaque color keiñ, long opaque gitu color kham duna. Te u ju hi Winsor Newton. Tangba even lada u series 2, u series 4 pynlong rem. Te long ka don pat ka dor la ka jong jong ka dor, tangba ba une la ym dei u art color, u la ban dei art color mostly ki suk pynïoh na ne keiñ. Hynrei ki don pat ki synthetic color pat ruh u kham jynjar ban ïoh. So ka pher keiñ, even u ju u brand, hynrei ka pher ka dor keiñ. So kumta keiñ la kiwei ki brand, ki brand keiñ, even hapoh Camel, para Camel ruh kan pher ka dor. Soon, hopefully, ïoh ïarap lang, ai lang ki technique, share lang ki ideas kiba ngi don, kiba nga don, ïa kiwei te. Te pass on ka generations. Ban ïa draw kumne, ban ïa draw kumto. Kum i, kum i phi ruh i smat mo ban draw ban paint. Kum ka family jong phi mo, ki bahir ba san jong phi ki pdiang ïa kane ka sap jong phi mo? I sha ka sdang noh i pa, i pa i shu draw bha. Te mynshuwa ka draw, mynshuwa ka draw mynta ka pher, mynshuwa ka draw lama, draw number plate, draw hi, draw hi, te to te ba ïa In general ka dei kam ka long ba snat ba dei em to ka, otherwise ym dei kam, ym dei pa ym dei ba trei full time as an art. Hynrei tu shu leh hobby tu teng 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 teng. Ta te la wan na jingtrei tu ba leh ma nga mynne te. Te hynrei katu ka MC mini na khun. Te natu nga la ïoh sdang sa mynta sa khun tu wa sdang hi tang lang kumta pat ka pat dei ka por ki kin jingmut fully ïa ka kam. Sha ri jingdro ba long ba kham pher ba long ba kai ba kham wan jingdro easily. Te la ïoh dep ha ka por ba biang hi ba rem ka bung exhibition por Delhi. Ka ba ki ai title ka From East with Art. To put from each states with art. Jong Duna in collaboration with India International Center. So nga shu long lucky noh ba ka dei ka dang itu process hi, and then it's try ka long hi. Ya, it's try la ruh. Ya si utama i ba mission ni don noh. I jait. Ba suk i ban ithuh lada phi iwei i composition long ba firstly i composition i ba compose ïa i lo ha u snem portrait 2004. Ha por 2004 kane ka long kane ka jaka. Te ym dei ba shu dur long long hi. Te ka ba shu compose hi, ïa kine ki bynta ruh, te ka ba shu long, ka long ka modern time pat, ka ba ka shu ki. Ko shu ki, te kane ka jingïadon jong ki briew pat, ka jingïadon ba. Ïa kane ruh, shna for generations. Kane ka ïa pateng na pateng, pateng na pateng, kumba ni kena. Kiti ki ba la ju, mengir mengkepor ko, hynrei don la ka jong ki jingeh, ma kawei ki long ka light. Ka light ka long ba light ka dei ba shim jingeh ha ka ba ngi bakla ïa ka lighting, ngi bakla ïa ka composition, ïa kine ki, especially ki rooms, ba ngi ju wad ki photography, ïa ki ju, and then especially ka long painting, ki third, ki ba khat kita ki leh em. So position ki elements jong ki subjects em, ka long ju hi the same thing ba nga la mention jingeh, lada nga technically lada nga la dep, nga la pynkylla biang ïa ki bynta. Lada kam biang ba ka ngi compose. Te pynkylla sngap pynkylla tu ka mut jingeh ba, ka eh ba nga ban ngin compose biang. Te hynrei ban ïa kata rong ïa, ïa rong ïa te kam ban ïa buh ban ai kam ban jingeh. Hynrei mostly te composition ïa ka ngi ba dei hok ba eh ba ban pynkylla, ban pynkylla. Nga sngewbha ban ong dei man ka por hi, kino ba leh kino ki kam hi. Man ka por ki shibun ki talent ki, te ki leh draw ki buh ki ha ïing, lane ki shu draw tu ki pyndam noh, ki tan noh, ki select leh. Hynrei kawei pat ka long ba sei ki talent kiba buhrieh, lane ba phi nang khyndiat. Ïa no kam mo ngi tang ba draw, tang ba rwai ki ruh. Ngi ba shu khmat, say that it needs to be appreciated by everyone, okay? So that art mo, art da ka kam man communicate with you. Te khnang ba ym dei ba phin ïoh kata ka nam, ym dei kam kwah pan kren mo. Ta ka jingrwai ka kwah ba Mano mano ban don sngap. Ka jingdon sngap ba mano mano ban peit. U don tang u artist na poh America. Ka Shillong da ka subscribe tu ne, subscribe ki kam jong u, lane ki kam ba u share ba ki hadien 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 te ba ki klam na paralok. Te u artist na poh nam tang u Eric Koppel, Eric Koppel. Te ba ping na ski ni. Te ai ki jingïarap, ki jinghikai ba draw shaba, ba draw hi. Te kumno ki technique ki, te ngi share tu ya. Nga ruh share, ngi share tu. Te dei, te ngi ruh ba nga ruh nang haduh mynta ka nang internet hi, ki draw jong u te. Ngi pyrshang hi kumno kumno draw na textile, ngi si ka evolution. Ba ngan pynlait jingdraw jong nga ki jong u, te mar lada la te kan ha FM mar u te mostly to pay me ki romanticism like ki nature ba ki briew, nature ba ki briew ke. Hooid, khamtam ki artist ba hani por ri jong ngi te ngi la bun sien ngi la ïa treikam lang, ïa collaborate, ngi la ïa exhibition, ngi la ïa workshop lang. Te ka dei kane long ba nga sngewkmen kane ba mynta tang na ban ïoh jinghikai mynta tang na kata sap ban ïoh, ban ïoh te kata ïoh ban ïoh. Te hynrei kane ba ka sap long ba ki artist te ki share re. Ngi ïoh te. Te hynrei lada ki kynduh kham bun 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 ba dem kaei ka bun kaei ka jingïoh dong jong phi. Jingïoh dong jong ngi ruh kan dong mynta namar phi ïoh kan grab information ïa ka sap ki nang ki ka. Lada sngewtynnat ha ban kynduh ha lang ki paralok ba ïatreilang tu kan. Ki ai jingïarap shibun. Te nga ruh ïa ki ruh nga pyrshang ban la don kaei ba ki donkam lehse la sha sngi ruh kloi ban ïarap.